Kastep basuk bakman nyepi baro kipai ba jong kamau kerwat konsumsi bat kumju jong ka Southwest ka Hills District. Ngashim kane kalat ban ai kublai kerpang na kata kipai ba jong ka mau kerwat konsumsi bat kumju ru ipai ba jong ka Southwest ka Hills District ya kaji pen i jong pi ya kaji trelang ha ka ba philaya me pai ba ha ka khat nyu tarik jong unu banai akos ha ka ban kershan ya kejingwan jo ke sarkar kamtam chief minister bat kumju ru deputy chief minister hak bakilawan ban bu yo mau nongrim na kam takane ke surok kapadon kam haka distrik kejongi ban snapen bhai ke surok nadu na weiloi mau kerwat berhadu harang thong ngai kublai shibun ya pi ki paiba ban kam pau ke jiskongu ik paiba jo ke mau kerwat konsumsi kamtam ki balre mi paiba shisha bat ngai kublai kerpang ban yo i kene kejing yaisha jo pi ki paiba bawat hapdeng jo kaji penwet jo slap bat kumju ru ha kaji slam jo kapor ban sedang ka function handri pilai shong bat pilai up hitriang bat pilai syak thangan hiru da kaji ngai up hadu banawan i chief minister ban yo ban bu unu monorim ngamdon kintin ka biang ban ai kublai pi ki pai ba baro ada ngapan pau ki jiskongu nadu ka mensim masungu ya pi ki pai ba baro ya ki riurang ba ki balawan na ki shnong ki ba per ki rang ba shnong ki dekat komiti jo kisnong bat kumjuru kisang bhaple don mata kamtam na ka department piludi executive engineer kelaya thiamit kelaya penlut ke por kaya ban organize ke function ban yu i ke job from i deputy commissioner jong ka Southwest ka Hills ru ila kentu wat ikinong tre baro jo ke office ha ka bakinya one load ha ka function ban yu i ke jing bun upai ba balwan ka meeting ka open pau ya kata ka jing trelang bat saya sempat aswa bangan perkut no ngada kapat ya pi ki paiba ha ki snong ki thau ki dorbar snong ki rushimet ha ka bakan ni ka surok ka ban ya lenti kum ka sarkar ni don't come ya ka jinge trelang jo pi ha ka bapin ai ka jinge trelang da ka bapin trelang bat ka department ha ka bapin wanra ki jing penuit kenang bakan surok kan ai sha ka jing sakri paiba kloi kat bala ha ka bakin yo ban tre be jing surok klem dan kan no jing penuit saya sempat kublai shibune kublai shijarngu ya pi ki pajba be jong kamakrat konsumsi bar ngapan map na pi lada jia kando kanoi ke bangam la ban kot ban ai kublai ya ke jinga don bata jong pi hakaba de na ta ki mentoy koroi par kublai shibune ya pi ki baron haki group pair jong kini ki WhatsApp group hakaba pile ya pen bana pajba nta ka ka meeting nta ka function baru pile don bata to sngi kublai shibun kublai sharngu to blai try kandat unda karku unda don lam rakat pi pajba baro jong ka Southwest ka Hills bar kam ta me pai ba jo kamo korwat konsumsi ya ke bengala yo i dal ke jo khmat ba phile ya mi shibon ba ki pai ba na kamau korwat constituency kublai shibon kublai sharngu